Sesimpang orangnya jingai kublai nam tu jompi borok iman parabi jonga ki besotna ben pe kan chana ko jingin lentip nang gue tu ban blai ki jing stu ne ut ku do chim jompi pinang yai san pinang yai nang klan pinang yai treasure ham ka krin ki jom blai kham tai pinang yai kio ko jilong ka bakan jaman sem ko jim ko jompi borok bor bat kalong ko jing persang nang kaleng ka jongi ro bakumno ki banginang la ban onra ka krin ki jom blai ban lang kum ko jing bentuk ko jing kersan nam ta jompi ba phi nang la ban ya nang la ban san nang la ban kiu nang la ban klan chuchup kan ha ka ji em ka jong pi amen ha ka ni sam tang adon kal mang tin ke jong blai kani ka long kum ka jingkli nam ta ka ji em jong pi ko ki pra bicha namang ni barok ki breu ni judan ya ka ni ke jing perkhat ni barok ki breu ni judan ya ka ni ke jing jing te jing khom la ni judan ha kum ka ni ke jing yat ti ya ka ji em ko jing kum ba ha ka ni ka tin jong blai ka kran ka ha ka ni ka step tang adon bet kan ka gospel jong Yones nang nomor san itu khatba san rio ter kakten jawab ka angkum ne namal hang ne ladon ka ke jingjia ya ka bau jisu kat bau dang ya denti nak ta ka jaga ka ba kakten ke jawab ka angkum na wal adon we rio badan ka jingpang bodko ka kejat ka jing sitam ka kejat kumbal lai po pras nam ka jingpang la ban khia yu hendrai men bau jisu la ya ulai i yau ta rio ba udan ya kata jingpang labon bon keli senam te kum ta jisu la keli ya kani ka jingkli ong ba hal ka ba andri la keli ya kum kani ka jingkli ong ba mekwa ban khia piu jisu keli ka jingkli ka simple ka jingkli ka ba ka suk ba ka jingkli ka ba don kam tam ya uta ubreu ong hato mekwa ban khia om mekwa ban khia na ka khot ka ba andri ba la ong ni jisu ulai i yo ni ba uthia ba latip ba ula long kum ta laslam ula kli yu mekwa ban khia kata ke jingkli ko simple ka ba jisu kli dikani ke jingkli ngan ong piko ki ka deiru nam ta jonga jong phiru akni ki scheme ta nama ko ki prabacha uni ubri om te ka petang uni ubri ndai kidan hakni ki scheme ta bora ki bri ki badan ya ka jingpang ke jinghitam ngam da kran ka jingpang ha ka mat nga kham kran kham tam nga kham kwa ban plan jingmon ba ka jingpang ha ka men sem ka ba ki bri kidan ya ka jingpang ka ba ka ka ba kenjam sem ke jingkit ke ka ba khia ke jing khuslai ke jing snowsi ting ting kata ke jing sat kata jing jinjan ke jing duk kum ta tar kidan te kani ke de jingkle nam ta jong pi barom hato pikwa ban khia lane hato pikwa ban light na kata hato pikwa ke jing light lut ne kita hato pikwa bapin light na kata ke jingkit ke ba khia ke jong pi te kani ke de jingkli ko ki te ke jubab kolong ke jong pi ko ki ba kumno pi pin jubab ken ko ki pra bata ting ting ngilong kumuni ubriu uba la jubab ya kani ka kentien ong la uta uba pang ulai thu ha u ku kunran ngam dan ubriu uban bo yang ha kata ka pungsum haba la pinki ya ka hanbai kat ba ngadang wan uwei pat ulai hiat shua jonga pi ka wut ko ki pra ting ting bun sen ngirungi ong kum ni ba ngim dan lat ngi kwa ban khia andai ngim don kalat ngim don kalenti ngi kwa ban lat andai ngim don kalat kalenti teng teng ngi sngo balakut lat lenti teng teng ngi sngo ba om don lat yang om don kalenti nga ba kumno ngan lat om don balak ban yarap nga ngi teng teng ngi khmi ya kata ka jingarap na ki wei pat lane le se pin ong apidan ke jingpang sistem le se pin ngala le doktor ngala wan dawai ngala sumar ngala le nong kenyang le nong duai ngala le nong persat ngala le kum ta ter pi filap nang ba ndai om la ban yarap om la banyak nang tang kami ke jing tau hande ngan bang ipi ko ki prawda hato pila ju perkhat nam hato pila ju clean em ba u u jisu pila ju yo sona shpang u jisu pila nget nam pila persyang nam ban wat yo jisu pila nget pila persyang nam ban le shau jisu pila ju persyang em ban pan ke jing yarap ban pan ke jing penkhia na u jisu ha ke jing ke jong pi yo le se ko ki prawda pila wat keleng ki dawai pila wat keleng ki doktor ki nong sumar ki nong penkhia handa yola se piklat pat ya uji su ke jing jampi amen yo se piklat pat ya uji su walong nong pin khia obadan ngam ta jampi ba khat e pi ong wan hanga pi baro ki ba thai ki ba khia ke jingket teng ngan pin jam i kata de jing khat de uji su but uji su awa ulai i yo ni bre ba ula thia kata ka baranda but haba ula thia kata baranda but ulai i ba susun ba ula bu ke ni jing hatu mi ko apan khia kan ni ketika jingkli ya ka jim jonga jong phir ko ki pra bi changa bakumno bangin yo jingkhia kam dei ko ki pra bi changa ka ba u jisu
กว่ามันเป็นเขียไอเพียงเดียวที่สุกว่ามันไอกับจริงเขียนั่นเราบาลีบอกเลยจงยิมันบอกเวทก็มันเสียมกันดันขับเร่งกับจริงปังจริงจำมันบอกเวทก็มันเสียมกันดันขับเร่งกับจริงยันแหละมันบอกเวทก็มันเสียมกันดันขับเร่งกับจริงชาติชาคมในเลยกว่ากันเนี่ยบาร์กินเยอะจริงหลายเลยเลยกว่ากันบาร์กินใช้กินพลันเลยกว่ากันบาร์กินเยอะอยากกับจริงสุกกับจริงมันเลยกว่ากันบาร์กินหลายกันนักตากับจริงปังกับจริงชิตามนักตากับจริงกับจงเลยนักkitab Isaiahนักนังบาสัมพลายนักดุขดบาซาวเตอร์กับจริงกับจงเลยกับองค์กับองค์กุมเนนองชิชาอุลาบะอีกจริงคุสไลจงยีบัดอุลาเกตอีกจริงสนุสีจงยีเป็นบันยิลันยูบาลาเป็นมงยูbala show ya udah ublay bala penjenjat handai lapan mong ya uni nama kijing ringkang jongi lapan luwet ya nama kijing le bam hok jongi kijing shitom kijing suk jongi kalalong halol jongu bat da kijing jingam snam jongu lapan khia yang baik ko kiprab ja pi kijing susi kijongi baro kijing susi kijing kuslai kijongi lasim bala rong ya kita baro halal jong keding na kijing pang kijing hitam kijing mong kijing baro rong halal keding na ya kapop jong pi kijing baklai jing duna jong pi wa ya kijing tim ke bai yang ai pi kadai ban ba kabadai yang ni bangin hak kata kijing tim nama kapop ujisu oblay lasim ya kita baro rong halal jong keding na nama balai ba oblay ui ya kecil jangan jauh pikir kita baca nama ublay ong hatu pikir pankia kemudian kau kita baca uji su keli yang ai pikir kita hatu pikir em banyak kecil lagi doi pikir em banyak kecil pinkia pikir em kau kita baca ban lagi nak ni kecil teh kecil kau tak ada kecil keli nam tak jauh pikir kita jawab kali kecil pikir kita baca kumno berpikir jawab baik uni ubreu ulah ong bangam dan kalat kelenti ngam dan breu kiban yarap yang ting pilap ngam dan pisah dan pilap ngam dan kalat kelenti ngam dan kinong yarap yang kim dan kibal kinong batai ting pilap ngam dan kibah yang hasan ting pilap ngam dan mana kiban betin yang ini pek ko kiprab jam uji su gejik pin kia ba uji su wonra uterwa hota ubreu kalau kher na ba ubreu uperkhat gejik pin kia kalau lingba jogata ko ba ulit kita let's say ngi perkhat gejik pin kia ba nginyo lingba ki doktor lingba ki dawai lingba ki nong sumar jangan ni ko persen handai gejik pin kia kadan hapo jongpi uji su la ai gejik pin kia hapo jongpi kadan kam tang ba pin chu diang ya gejik pin kia kadan kam tang ba pin chu diang ya gejik pin kia pe ya kedukhat ke ba hakan khat ka pla ke ka uji su la ong su ong hau to yeng to ra la ka jing thia to ya bai kata ka dei ka kentien ka ba khor ha bat kata ka dei ka kentien ka ba ha bat kata ka kentien ka dei ka ba khlan tam na baro kata ka dei ka jing pin khia ka dei ka dawai ka ba khlan tam ka ba uji su ong la ong to te uji su la ong tôi yang to ra la ka jing thia ba to ya je pi kata ka dei ka jing ong de ka bu mot kum no yang ka mot kum no pen scam no ila de pen scam ya ladi ha uji su pen scam ya ladi harus hab ong ra ka bon kumno ku kiproda ra ka bon kumno ya kita ke jimpang sistem pidan kam ban ra ban berat lo kita boro pin ban kam shu ba pi kita ke jimpang pin kiai pi na pi pen klan ya ladi gen pen scam ya ladi ha utrai ji su krisken bat hang ta gen pin sayo ya ke jim cha bo ong no ong ba ong to yeng to ra la ka jing thia to ya ka bon kumno ong to yeng to nge scam berat yang kita jing berkat ke jing kusla juga berat kita berat batu ya syaflanken tur syaflanken ya le persyakan kita ke jingpang ke jing hitam ke jong ya kita ke jing baju sabra IT not kini kita ha ke ketiga bakra atau ke jong amen bat hang ta ko kipala na kumni ong ka tin jong ko ong no ha berkat baknai ko ong te kumni lu ta ubre ulakhia bat ulara la ke jing thia bat ulaya te kalalong kas sahabaton kata kasih baik fi ku kiprau uji su ukuran pidan kampang ba su pediang ya ketien ke jong gublai pidan kampang ba su ko ngo ong ketien uji su ong tang su nge kelabiang ku kiprau tang su nge kelabiang kata gede ke jingkular ke jong uji su haba pi nge ha ke ketien ke jong uji su haba pi nge ha uji su haba pi shani alok ha uji su ku kiprau om don kano ke jingpang ka ba kham krau ban ya ka ketien ke jong om don ke ba ha uji su ne balak ha kalong ga balak kan ha ulai tenang ta ko kiprab ja ha kan ni step tang ko mon ong nam ta jong pi ko kiprab ka tin ke jomlai kom tang su nge kelabiam bai uji su ong na kalon nang ga ba
san nak khot ba life on real juga gospel tu Markus kan ni ketika jing ong uji suka wating tang sungai pi wating tang sungai pi waju artatin waju shopping waju paiden de pi tang sungai kene ka tin ke sebeli ke ke uji su ong ba ngai kin ya kata apa pi ngai pi le kata ko problem ka jing pin kya da nama ko problem jang ka tin jabli ko da ka jing jing snam ka met ke jong pun da ka jing jing snam ko jong halo jong ka ding na da ka jing sha ka jong halo ka ding na kan lapen kya ke jing bang jang pi amen ko ki pra bi jam ha ka tin ke jom le ka dang ke jing lai le le khwat yang ai pi ke jing lai le kwa ban ai ngai pi ke jing ka ba ma kwa ban ai ngai pi ke jing ka ba kot ka ba khia na ta dau le khwat bora bor le persang bora bor ban pelat pi ban ya dai pi ko ki pra bi jang ublay bor ki pra persang pi ken ki pra ban pelat persang pi ken ki pra ban ai ke jing ka jing ka ba pinyo jing ka jing khia ha uji su kristen na ta da ko ki pra ka kerteng ke jang uji su ka ka bor ko ki problem ban ngana ki ha pingai haba pingai da haba pisane aka kerteng ke jang uji su ko ki pra om dan jing pang ke ki ka bamla ne baro kalang kepala te kum ta ko ki pra bajang manong ipi uji su hakani kasi hakani sistem ta utorai pi wat ukuli pi hato pi ka ban khia pi ka ban yo ke jing khia compare ka jing pang ka jang pi la ka jing pang ka jang pi kalang ka ba kum no ru compare la pi dan hakana no ka jing te jing kum ru ublai ukwa pi kan ban ai ka jing la yo hato pi ka ban khia ko ki pra bja er se pidan haka jing mlen jing di kya jing di drug pidan ki jing mlen ki kam sne kam thala pidan jing mlen ki jing thok jing shukor yo se ka jim jo pi ka ying sen jo pi ka dan hapreng ki jing pang jing chitam yo se ke nau no ka dan ki jing ban ka ba khya ka jim jo pi ha to pi ka ban like na kita kan ni ka step ko ki pra ka ba pi pin ong ha uji su hoi ko try na kwa ban khya hoi ko try na kwa ban like hoi ko try na kwa ban yang hoi ko try na kwa ban em ke jing mat ma hoi ko try na kwa ban buat me hoi ko tang kwa ban pediang me kan ni ga ke juba ko jong pi ka ba pi dan kam ban klan dan kam ban phai shu ko ki pra wi na blai u eat bhai pi wat kwa ban ai ke jing lai le pi kwa ban ai pi ka jipin khia wat kata ka jipin khia kam ti tang ya ka do na ka jipin khia na do kam sim ke blai kwa ban ai ke jing im bam chukut e pi ko ki pra na ka dan kam ba pi tang ba pin shu pediang ke au blai la dem ai dan kam ba pin pediang ke dan kam ban duai dan ka ban phai shu blai ha ka jing ko fi bor ba ha ba pi phai shu blai ko ki pra cha kan ma ko ngan ong pi ko om dan ke ko ba mla ha blai de ba ro kalang ka ba ha blai ka tin jam blai ko ong ne na gospel Matthias nakal nang ba arpoi ka khat ba ar ong kum ne om wat ya ki baro kat ki ba pi pan ha ka jing duai da ka jing ngai pi ni yo dia amen dia ki ka ba pi pa dikata dik tin jom dik kren ko pra pi ka nam ta jong a jong pi kan ma ko ki pra ka blai u e ni pi ba wa e pi ban ai jing khia te ka ni step ta phai sho blai ideal de sho blai un khia ki im ko jong pi blai un wen de ki jing ban khia ka jim chu bat blai un yarap e ka jim jong pi bat pi yo ka jing lai amen blai khat de pi ko ki pra ba sha ka jing lai ro blai u e ni phai sho blai jing lai ko pa jing ba neng ai ngo e me ka ni step ling ba ka ni ka tin ke jom me ko try ka ban yo so ba me khat ban me try ka jing pin khia me khat ke jing bat me try ke jing lai lui me khat bat me try ke jing em me khat me try ke jing suk me khat me try ya ka jing kman ka jing em ke jong i we pi we try ai kham tam ni kini man para bi jangan ko yo so ba ki ba diang kini tin jong ai bikin yo mat ya ka jing lai lui ke jing yo mat ji pin khia yo mat ke jing krau ke me kam ba ka jom ko ta kan jang ke jing em ke jong ki ko pa bada ka jingit ko tai bi kinyo diang ke jing pin khia ke jom da ka jingit ko pa kinyo mat ko tai bi cha kinyo jing lai loi ko pa da ka jingit ko pa jam kinyo ban lai ko kin that lai ki kin jiri pa ro ko pa ya la bi ki ko tai cha la ki dan preng kan no ka jing ke jing te jing khom ko tai kita ki jing te jing khom kin long ki ba kham khla kin long ki ba kham dan bor halol chok ki ko tai ne ka ba me long ko ba kham halol tam ko tai ya la bi ki ko tai cha ba ling ba ni step ko tai ngat wai ko ai ba ka jing lai loi ke jom tai ka nyok ka cha ta po jong ku ma me ka ni ko sa ba ro ta nyam chi su ka san twai amen blai ne ban ku ya ka ji em jom pi blai e ji pi ba ro we pi ba